Tang ha ka shibnai lai ngut ki mensim ki bakordor ngiladu le noe bat arngut tang menta katayo balai kene kayai jia kumne bat ka kadau ka balapan long ya kine ki khenarit ban susha penyap im ya kajing im ka bakordor ka jongki da ka mensim ka basngukya ngawan hakmat jongpi ban penpau ya kajing snusi ka bakrau ya kajing long jingman jong ka im lang ka salang ka jongi bun na pedeng jongi ngipang ka mensim haban yui ya kum kine ki jingjia ki bayajia na kapor sya kapor kajing lap ya kamet yap uwe u khna ubadang news nam karta u kersian bor khar mudai na rut surok na maupat sashi sin pat kelapan par yang kriat ya kasor selong hi barok kawe kham tam ya kamapat bat ya kajelahi barok kawe bat kane kelajia biang tang adin kato kene tayo adin belalap ya kawe kamnet yap i hebret ibrang saus nem kerta kata i insap hiralan do monai nanong ra shilong bat dang mensisngi ngirang yo sekawe pat ka kubor belalap biang sia kawe kamnet yap jong kawe ka kena ka berang khat lai nem kerta kabala suba bakasya penyap dusmon ha kamit jong kasngi balang ha kasnong kala pangti ha kitan kendilso kabaha papo ka maulos nai polis au pus kane ka jingja khakha jong kine ki kes kala pensetting khamtam ya ki kemi ki kwa ki badon ya ki khunrit aying hasem la kalong hasor lone handong kendong ngaru ngadon ya ki khun tikti ki badang rit ngasio thu ya ka jing setting bat ka jing sir mensim na kebenta ki khun ki badang rit hato ngin keno bangi ong bagi ting kulumar habami kum kine ki jingjia mano bom setting kakta ya ka jing mut jing perkhat jongi kakta ru ya ka mensim jongi ngasusi banyu i ya ki khun lung ki badang rit ki ba susha penyap im ha ki riu transnam ngi dan kam ban le halor kane hot ka jing to kiet klaya chakmat bat ngi kermen ru ya ki tu ki ban kti ban le ya ki ki kamurnar ba kin syakem no kham kloi Henry ba kham sngul ngo pat kalong ba wata pren kini ki jingjia ba harukum kajing du no ya ki khun ret ki jongi Henry habadon kum kine ki jingjia ki khun ret ki jongi kim don su kata ka jing singan ya no pat ngin keno hatong de ya ka sarkar ka babat ya ulakam ban pentikna ba ka imlang ka salang ka jongi kadang long ka basingan kine ki sngi ki bangi imenta kim long su kum ki sngi ki ba mansua bangin suhun baik ya ki khun ki ti ki jongi bakin lekai haki pelau yang jong ki para marjan bat jongi namar bai hebret insaf hiralan do munai bat u hebret kersan bor karmudai kilaja na ki pelau yang jongki ngi kum ka imlang ka salang ngi dei bandawa ya ke jela ka basingan na ke benta ki khun ki ti ki jongi namar ladang imla ban le ya kata kan dei ka jingdu ya kajing tiblem para breu bat ngim don hokshu ban khot ya kane kari kajongi kari tip breu tiblei kajin keli kami hato udon sisau tau thlan hato udon sisamo kita kimen rithlan kajing syak penyap yai hebret ibrahim news nam kerta ibalatip kerteng i kersan kharmudai kalabu sibun kijing keli hato ka an kangek badai ki mensuno ki blale ya kane ka kam balai ka an ka senjor hadu karne katne bat ngi juyo iru ba ka jing sya penyap ka jujia tang hari kasi jongi sawai pat judon hato ka de sisa kata ka ayom jong thlen kat kum ka bible ka ong wat penyap te henre hakine ki sngi ki bamenta ngiyui tang ki jing ya penyap bat ngi kermen bat kine ki breu ki bale ya kine ki kamboman kin syakem no kham kloi